Kani gadega Pati CTV. Hanen gasngi ka khandai trik ujumang. Kinong tray monsngoba hakaliang ka kot ka khia yakibalatep kum ki accredited social health activist Niki Asha ringkat ki Asha facilitator gale yikendo yu chief secretary ka jilla UKS Kropa ban pensngau u halor ki mat jing dawa jongki hapo kalama jongki Niki Arseng ki batray nakabanta ban kentiu ka kot ka khia jongki long kami ki badang kha dang pon bat kumjo nakabanta ka kot ka khia jongki kelong kini ki arkan hon kila IT shau neu he sarkari ki jing dawa jongki ki bedai bat ka bha kamian jongki ni ki arkan hon ki bak sarkar kala siu baisngi hakador ka baduna bha shaki kawai hi na ki jing dawa ka bakongsan kadai halor ban kentiu no ya ki jing siu jongki na ka bak sarkar ka siu baro shikata kawai pat kalong ban siu ya ki jing lo jing sap jongki Asha haba ki let ki wan chiki cheka ki bachnga na ka cheka sa jongki hak bedai bagi kam jong katnat ka kot ka khia nalor kani kini ki kinhon kila dawaro na sarkar ban ayaki ki scheme ba pher khamtam hak bedai ka kot ka khia bat ki weide ki mat jing dawa ni karali ki bangidan tasni ki bangi pelong akaleng jo kari India ke bangi le atau resmi jing fu jo kani bangi pelong ki karali kalau bangi bu ya kan mau merendam jeni pajong prime minister jeng bagi ki beri juni kelapa Delhi anti te ka ek bangi ban tasni kalau bangi ke asal me dik mau dum juni sha chief secretary nang ba muru kena kaliang jong ka mikhalia juni nang itu lam ya ki Asha एक जिंग तरे जो कैसा बरके एक जिंग यो जो की बरके एक जिंग दो जो की हमारा कदर होता ही बकी ओम बकी आशा के देखना प्रेम मनसोबा तेन रे मनता बनी शुट्री मनसोबा ना का पोष पोर कम शाशु कहीं बन ओम बकी दे तक प्रेम मनसोबा नहीं रन कम हिरो बकी दयो जो जिंग सियो है नंबर का कम तरी कम जो की आशा का नंगी इसकी कला नंग किया कमुट की रिपोर्ट की बकी हम बनले मन को पो मन न बना तिंग तंग बदे ka ka kam ju ki beki kile len se kum bashong no ka Asha karang yo khung kum ta shi bola sha si ka de demand nam ta jong ka ha ban hi khona jong ka ha ban le kan pe nam ta ju ki te teng teng karang ko por ba ka Asha ka yo jing si yo no te ka por ka Asha kam yo jing si te sa ka wei ru karang ba ni ki Asha ki dan la jong ki area ka ba ka bon ka population ko mur ki Asha ki yo ke incentive ka be bya dada ki Asha ki duna ka population ko mur kinum yo ke ro किन दुना शुभ लड़ा किमदन किलों कने की बार में लनी किमदन किता की खिलों खना की बार नाई मना सेशन कुमुट का आशा कमी हुई है कि कयो अभी तक ये कता का 1000 शिबना कता का 20,000 शिबना कता को लोंग बलदा का आशा कला बन किन बियांग के रिकॉर्ड्स कला बन यो लदा कमला किन बियांग के रिकॉर्ड्स कुमुट कमला बन यो ये कता 20,000 कन दुना नो ना का 20,000 ते का यदा किला बन लोंग एक BHSNC मीटिंग कुमुट यो dan ki jaga begini ki romba shlong ini ki members yang ke BHSNC kim pre un perlong ek ta meeting ke belong sisen chibna ko jaga bagi Asha ki dan kumur ki Asha ki du no ek du te tang tang rakhen ye kata la dang khen dan som no ro ada ka Asha kamla ban atan BHND ke immunization program dan ni kapang kumur na ka 6,000 kan yo ya sang spa sang spa te kata ke ki ka bangi na ka liang jong ko union bi jong ye ki ban so ka manta ka sing thu bangin bahkan ano dekat jengsi ulani bahkan itu no ya ki Asha kum ki nong sarkar kini ru nak ni na kaliang jonga state ni no pom Meghalaya ni kuat ni ba na kum nuru no makan ai nam tak jengsi no ta jong ki Asha kham ki Asha kin em bak rukom tre jong ki kan kham tre shu wat ka ba kham yo jengsi jong tre jong ki kalong ja tre ba Kani gadega Pati CTV.